Balei U Blei u ailad ïa ka jingsniew bad jingjynjar? Kaba nyngkong, kumno ka jingsniew ka la sdang? U Blei u la ai por ïa ki briew ban synshar bad ban pynshisha ba kim lah ban weng ïa ka jingeh jong u bynriew. Ka jingthok ba nyngkong eh jong u Soitan ka long ka jingsdang jong ki jingsniew ha ka pyrthei. Ha kaba sdang u Soitan u long u angel ba janai, tang ba u khlem ïaisah ha ka jingshisha. Ïoannis 8 ka lynnong, dkhot kaba 44. Haba u Soitan u la kynshoit ïa ka Im ban sait lah ïa U Blei, u la sdang ban ïai pyrshah ïa ka hok jong U Blei ban synshar. Bun na ki briew ki la sngewkti lang bad u Soitan bad ki la kyntait ïa U Blei kum u nongsynshar jong ki. Te kumta u Soitan u la kylla long u syiem jong kane ka pyrthei. Phi lah ban pule na ka Gospel Ïoannis 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 30, ka shithi kaba nyngkong Ïoannis 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 19. U la sdang ban ikwah ïa ka jingmane kaba dei hok tang jong u Jehobah. U Soitan u la lamler ïa ka Im bad u la kynshoit ïa ka ban kohnguh ïa u ban ïa U Blei. U Adam u la sngewkti lang bad ka Im ban sait lah ïa U Blei. Ka jingrai jong u Adam ka ïalam sha ka jingjar bad ka jingïap. Phi lah ban pule na ka Genesis 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 1, 6 bad 19. Ka bynta kaba ar, hato don jingthut mo ha ki jingthaw jong U Blei? Baroh ki jingthaw jong U Blei ki long kiba janai. Ki briew bad ki angel kiba U Blei u la thaw ki lah da kaba suk ban kohnguh ïa U Blei. Deuteronomi 32 ka lynnong, dkhot kaba 4 bad kaba 5. U Blei u la thaw ïa ngi bad ka mon ba laitluid ban jied hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Kata ka jinglaitluid ka ailad ïa ngi ban pyni la ngi ïeit ne em ïa U Blei. Phi lah ban pule na ka shithi u Jakob 1 ka lynnong, ka dkhot kaba 13 bad 15. Ka shithi Ïoannis 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 3. Ka bynta kaba lai, balei U Blei u shah ki jingjynjar ba kim don? U Jehobah u la ai por ïa ki nongïaleh pyrshah ban synshar ha ka jaka jong u. Balei? Ban pyni ba ka jingsynshar khlem ma u kam lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ki briew. Ecclesiastes 7 ka lynnong, ka dkhot kaba 29, 8 ka lynnong, dkhot kaba 9. Ki 6000 snem mynshuwa ki pyni ba ki nongsynshar kim lah ban pynduh ïa ki thma, ki jingsniew, ki jingleh bymhok lane ki jingpang. Phi lah ban pule Jeremiah 10 ka lynnong, dkhot kaba 23, shithi sha ki nong Rom 9 ka lynnong, ka dkhot kaba 17. Ka jingsynshar U Blei kan pynmyntoi ïa kita baroh kiba pdiang ïa ka. Isaïah 48 ka lynnong, ka dkhot kaba 17 bad 18. Shen u Jehobah un sa pynkut noh ïa baroh ki jingsynshar ba synshar da ki briew. Tang ki briew kiba jied ïa ka jingsynshar jong U Blei kin ïoh ban sah ha pyrthei. Isaïah 11 ka lynnong, ka dkhot kaba 9. Phi lah ban pule na kitab Daniel 2 ka lynnong, ka dkhot kaba 44. Ka bynta kaba saw, ngi ïoh aïu na ka jingïaishah slem jong U Blei? U Soitan u la kam ba ki briew ki shakri ïa U Blei tang ban ïoh jingmyntoi. Phi kwah mo ban pynshisha ba kata ka dei tang ka jinglamler? Phi lah ka jingïaishah jong U Blei ka ailad ïa ngi baroh ban pyni ba ngi kyrshan ïa ka jingsynshar jong U Blei ne u briew. Ka jingim kaba ngi im ka pynshisha ïa ka jingjied jong ngi. Phi lah ban pule na ka kitab u Job 1 ka lynnong, ka dkhot kaba 8 bad kaba 12, Proverb 27 ka lynnong, ka dkhot kaba 11. Ka bynta kaba san, kumno ngin jied ïa U Blei kum u nongsynshar jong ngi? Ka rai jong ngi ka pynpaw la ngi kwah ne em ïa U Blei kum u nongsynshar jong ngi. Ngi lah ban jied ïa U Blei kum u nongsynshar jong ngi da kaba shah hikai bad shim bynta ha ka jingmane ba shisha katkum ka ktien ka jong U Blei lane ka Baibl. Phi lah ban pule na ka Gospel Ïoannis 4 ka lynnong, ka dkhot kaba 23. Ngi lah ban kyntait ïa u Soitan kum u nongsynshar jong ngi da kaba ker na ki kam saiñ pyrthei bad na ki thma, kumba leh da u Jisu. Phi lah ban pule na Gospel Ïoannis 17 ka lynnong, ka dkhot kaba 14. U Soitan u pyndonkam ïa la ka bor ban pyni ba ki jingim lyngkar bad ki jingmlien basniew ki long kiba bha. Haba ngi kyntait ïa kum kita ki jingmlien, kin don ki paralok bad ki bahaïing jong phi kiban rkhie beiñ ne ïaleh pyrshah ïa phi. Shithi ba nyngkong Petros 4 ka lynnong, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. Te ngi hap ban jied, hato ngin ïasnoh lang bad ki briew kiba ïeit ïa U Blei? Hato ngin kohnguh ïa ki hukum ba ïeit jong U Blei? Lada ngi leh kumta, ngin sa pynshisha ba u Soitan u lamler haba u kam ba u briew un ym lah ban kohnguh ïa U Blei lada ka long kaba eh. Phi lah ban pule na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth 6 ka lynnong, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10, 15 ka lynnong, ka dkhot kaba 33. Jingïeit jong U Blei na ka bynta u bynriew ka pyni ba ki jingsniew bad ki jingjynjar kin sa kut. Kito kiba ngeit ïa kane kin sa im junom ha ka pyrthei. Phi lah ban pule lyngba na ka Gospel Ïoannis 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 16. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.